Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Amperin Lengdo MLE ke East Shillong constituency. Ha kaju kapor ka chairperson jeng ka Committee on Empowerment of Women. Ha bai jengkren chakilat pathai kubor. Ha ka pratrik unailar arhajar arpoar. Kalaong baha ka jeng bot dien nakaliang ka committee. Lalap ya ka jeng long jeng man jeng ki khuon jeng ki arngut ki long keme. Ki badai na Giant Hills ki balasya penyam. Bat lalap ba iwe ilong keme ide ibadan haduk si paungut ki khuon. Bat prangut ki dang day ki kelong kena. Kilabot din ru banpet ya ka jinglong jingman ka jongki omtang baki kur ki jat genpen Henry ka sorkar ka dei ban le ai halor kani da ka babatha ya ka tana social welfare banpet ya ka bet ka biang na ka benta ka jongki ni na kaliang jong committee man ba ka don ka du ka jingja ki ni ha ka ba ki sha ban ben ki kin thai ki long ko ki khna kan thai long khna wala ka ki khna sanrang ko bagi day ban vote din ben ban nakaliang jong committee ni na le ka ban nakapor sa kapor ipet bakandon kata ka jing vote din kabatik na nang ba kini kijingja hasawrong jong kajila ka jongi isdang ban guna nang magin yu ino magikulit ro kile ila ka jong ka kamram ban pet ban yadang ya ka hok jong kilong me ikente wala kilong ikente ibrang kalong kana ro ang impat le ina taga review tambah tadu anajar khatra hadu menta dai kila pun ha lagi spark ni cases imat kita omlo kita berkhoi ki bade kita ki result ha ka jingsha pagyam re idon du ki jingsha pan ben idon du ki cases ki banglashin ki bayaha ban kata ka jingsha le ben ki kilo ki kena ha ki situations ki okay ngala on IEP ni review let's say sometime in the month of October hagabang misa ye share but ki media ye ki cases ki bangila ye share na do anajar katra adu bandakut kedong kejongi anajar aku lai din ye jing long jing man jongki kon jongki tu ki armut ki long kumi ki besap penyap sejande hills ki lalak ba ibe ikme idon hadu prangut kikon hadu shibongut kikon prangut kidang de kislong dikena tingila boten ru pet baya ka jinglong ka jingman ju gidi kislong on go pet tang aga jing pet jung kikun kijan riban pet ru ka sarkar tale eban kampan le tina kita ki sawut kislong na efficient ki observational homes ki bapel an pet ba kinlet ban beteng ya kapuli kaputi ka jongki idwan ibe tulong iban tripsnet iba yu i jingja patu i ban pet be yo ya kitaki doktor iban tebet iban yaram i ba inclet i jingja namtong yu i pade idwan kini kiklong kibla kamhe kibala kloy ban shim de ki men jongki ban kamrang ba aku ara kulai snem but yu i ba kini kinong patla bantha iki ban pendek ya kapuli puthi ju ki tigi lapet ku ba social welfare de ban bode ni nata ye ti bilong pe ba khas hapo East Giant Hills banana pe kabet hapo highway ya ka case ju ki kon ju itu ru ni la tha ba tha ye social welfare ba kadam kam karke bakan penkre iki skin ki ba pe ban yana pe kum ki ni ki jat klo kana ibangan aku kini ki apot ka committee jo miru kala snow day bakan pha ka city sha ka government man pet ba ka sarkar jilla ka jomi ka sha ya ka jingli jo ki hostels jo ki khulung ki ba hapo ka krasnen plan da yo NOC na ki competent authorities they bandon the child protection welfare ka ban ai NOC they bandon the women's protection ban pet part of the pri sumar khai ki khulung na man ko bang yui kini kikuna dilek siya kata bala khot songa ban ai kacaka sa akapor kipuli puti ri kita poy siya kata pan kalong kaktem jong gijiksni kani kamdai banja ban in pha no khamshen khamkloy yang kata city sa ka so ka jela